Ingo yu belai sa sisien pat hagan gamit namar kan por ka bakordor ka bangila ya gaban don biang hagan ga Bible study kumbangi juan nakaway ka mit jong kasngi Thursday syakaway pat nakaway ka tayo syakaway pat bangiwan hagan ga jaka ban yasham bat ublay lengba ki jingruai ya ro ki jongi ya o leng bagi jing duai ke bangi yo ban phai ban ya thu hau blai ye ki jing e ga jing em jongi ban ya thu hau blai ye ki jing bamla jongi ban pli la ga do not ban mat ye ka jing ai e ka jong blai hoi ni wan ro ha ga ne ka jaka banong trai keren yang ada ka tien ka jong me ngakwa ban yo ngau trai ya ka tien ka jong me namar nga im ha ga ne ka perthai klem ka tien jong me ngan namla ban em ngas ngau thu ba ya kata te tongin yawan da ka bakum kata ga do anut hakmat jong belai ban ngin wan ro da ka jing kemen ngin wan ro da ka jing ap khmi lenti ban yo ai no belai ban da habangilami na kene ka Bible study ngilai pai lagi jong ki yeng kisam ngin mi rengkat bat ka khubor lane bat ki jing shisha na kakti kabakhoj ke jong belai te tongin ya no shaprang ban nam slam ngin ya beteng ya katoka subject kabangila ya keren ha katu kawei katayau bagata ka subject kabangi ya keren kamut ayu Kristan ngia keren syapang kata kamut ayu habaong Kristan lani ka ei ka jingmut jong ka jinglong Kristan habangi ong Kristan namar bun na pedeng jongi lasyu ya kam ya lade bangilong ki Kristan lada keli mano ngiong hoaj ngila long Kristan hendrengim tep ya ka jingmut ka basisya jong kaneka kentin Kristan tinggal ada ban ya keren ya kato tongin nam ya ban biang ya kai ka bangila ada ban ya keren ngila ya poi ha ka main point 1 ngala aya pi ka main point 1 kalong syapang ka jinglong Kristan ka jinglong Kristan mdei ka jinglong u Kristan ya katangin saya keren ya keren ya ka jinglong Kristan kabening kong ngala aya pi ban long Kristan ha kito kisngi kamot banjit ya ka jing yap ngala aya pi kata ban long Kristan ha kito kisngi kamot banjit ya ka jing yap ka jing long Kristan kamdei setia kabasuk lane ka jing long Kristan kamdei setia ka ai kababarok kibriu hakitu kisngi kila ban long Kristan namar basisin balalong Kristan ki jinge badwat hadu ban sya penyap ro hab ban mat ye gibakum kita tenang tangin ya poi bet sya kabar ka jinglong Kristan kabar tho ang to kabar galong gane kalong ban besut lengba ka kerdap ka bakem ka jinglong Kristan kalong ban besut lengba ka kerdap ka bakem kata gade ka jinglong Kristan ban besut lengba ka kerdap ka bakem tangin ya pule na kaktin ka jong blay kumbangi laju ya pule na kapor sa kapor ngin ya pule biang Matthias lenong ban nyaw kadikot kidikot bakat lai bat kat saw Matthias lenong ban nyaw dikot bakat lai bat kat saw kakeren ya kanega benta tangin ya pule to besut lengba ya ka kerdap bakem nabaka kelut ka kerdap kaba jalan ro galenti kaba lam syakaban jot bun ro kibaya besut nakata henrei a kaba kem kata ka kerdap
Kaba witro kata kalenti, kaba lam syakaban im. Kilong kendiat ro, kiba syam ya kata. Ujisu uladhap ban hikai, uladhap ban yathu lupa yakini ki ai barok. Ban long kinong bot ki jong o, ban long ki Kristan, kam long satya kabasok. Namar ka lenti ya u Kristan, kadei bahab ban besot leng baka kerdop kabakem. Kani ka kerdop kabakem, kabamot bangin namla ban le kat bangimon, nginamla ban im kat bangimon, nginamla ban im pahu pahai kat bangimon, nginamla ban ya halaka jong kamon. Henrei kalong galenti kaba kalenti jong ka jing len lade, kalenti jong ka jing ba ading thana, kalenti jong ka jing sya thar haki sya, kalenti jong ka jing sya keren ben, kalenti jong ka jing sya kenok ben, kalenti jong ka jing sya le ben babon chat, bat kalenti wat ka jing yapro kap. Kata ketika kerdap kabakhem, bat ujisu uladap man yato lupa, bagi babon ki abasot naga kerdap kabakeloj, kaban lam syakaban jat. Badai namar kata-kata ken, ujisu ukren ye kitu ki kenten, nabashibon ki long balakot. Syaka balang shibun kilang balakot kibadon haga balang henrei kendiat lacit don shibun kibadon haga balang henrei na pedeng kita kibadon haga balang na pedeng kita kibakam yalade bangila long ki Kristan kan nongot kibabsot leng baka kerdap bakem kibabon ngiyat naga kerdap kabakelot badai namar kata kadau kata kajing jit lane karai kaba ublei on saai unang ngam itu yepi kilek no nanga de namar kata kata tongin snow tho ya kata mo pi ke jing ya per kalong kumne hakitu kisngi ba menshwa ban long Kristan kalong ka jing sya leran ka jing leran hakitu kisngi kiba menshwa Kino kibala syasin Kristan kamot kat syabalet kisnau leran hakawai kalian kadai kajing syak penjak buram kadai kajing syak keren ben kadai kajing syak kenok ben kajing syak sin ben hakato kapor henrei hagini kisngi ba mentapat ban kup ya kata kanam Kristan kadai kajing dan buram hagini kisngi la kali yano kibampat long Kristan la kali ong pilak long Kristan ki jubab bapli dakaba snolek ran ki ong em ni tedang sa hagan yamrib na kata agar hukum jubab la snau thu bapli ki snolek ran kat ba hakipor ge ba mensyuapat banong bangalong Kristan kalong gajing syapit po bat syapit ben mentapat kalong penban kapuram dei namar kata kadau ngihap ban ya keren ya kene ke subjek namar ka jingmut basisha jong kane ka jinglong Kristan i kombagalanang jakno kat banang mi kisngi pangin ya poin syaka poin balai tho ang to ka balai ban long Kristan kalong ban bot yau Jisu tho kumta ban long Kristan kalong ban bot ya ujisu tha om ban long niam om ban long niam beteng to ban long Kristan kalong ban bot ya ujisu full stop nang ta phi beteng om ban long niam namar ba dei namar gane kadau saong ba Kristan kam dei ganeam kan mau ha
Kristan kadai ka jinget kabahau Jesu Kris uba unang penem. Uba ngibut ya nginget ya ngi pediang ya ngi pla ya ngi sakhi ya ngi syakri bat ngile kamon cha ya uta ubri uba komuta latib ya komu Kristan. Kamdei setia kan niam. Kamdei kan niam. Larangan keli pi banong pi long niam ayu. Laradon bakeli nga banong pi long niam ayu. Ngahap ban jubab banong nga ngamlong niam ai re. Henrei nga ngalong u Kristan. Namar ngam syam la pensyong nong rim ia ka jingem jonga hakan niam. Sengap ha kata. Henrei nga pensyong nong rim ya ka jingem jonga hau Jesu Kris. Ubalong ukon jong belai unong penem jong ka pertai ubada ka jing syayap jo halor gading pena la penem yang unong pop. Tedei namar kata kadau kiniam kirukom kimla ban penem kajing la ban bot renti yakin niam kirukom barok kita kinem la ban penem. Tedei namar kata kadau kajing long Kristan la pensyong nong rim haka jinget kabahau Jesu Kris. Hot hadin jong kata kabangi langit ngidon ro yaki benta gi bangi hap ban le renti yaki ban rung syakabalang ban penbaptis yangi ban rung syakabalang nang ta bangin yo ban yashim benta gi babon gi benta ki kendon lane ki jingbu baik bo renti apa kabalang. Mereka jingmut ka basisya jong ka jinglong Kristan kalong bandon yau Jesu haga donot ka jongi. Te hau Matius Markus pralenong dekat balai fusau ngipule yakini ki kenten. Pralenong dekat balai fusau jong Markus Ujisu daladehi ukren yakini ki kentin hangne wong kumne te haba ujisu ulakot ya pajma lembat kisenran jong ulaong haki jar ubamon banwan but nadin jonga kabamut jar ubamon banwan long Kristan. Namar Kristan kamot nong bot jong ujiso. Jar baman banwan bot nadin jong ang kabamot jar ubaman ban long Kristan. Deman la akum no. Ai baun len yala de. Batun ba yala kading pna. Batun bot yanga. Kumta kalong kabasisya lane kasyai kedar banong ban long Kristan. Kalong ban bot yau Jesu ban long niam tinggi pensyong nong rim ya ka jinget jongi ngi pensyong nong rim ya ka jingem Kristan jongi dei haka niam ngidon ya ka balang henrei ka balang kam dei ka niam ka balang gade ka kenhon jong gi banget hau Jesu Kris kam dei ka niam kabalang gade ka kenhon nga ong biang sa jisin jong ki balanget hau Jesu Kris kia sok lang kawai bat hangta la penlong ya kabalang dei ka bapret kabalang tedei namar kata katau kanong rim kabangi dei ban pensyong kabasyai kedar kalong habaya keren ya ka jinglong Kristan ngidei ban ken mau kadei ken kajing bot yau Jesu Kris. Haka siti benengkong Petros ro lenong baar kadekot ka baar puwe ngipule ya gini ki kentin ki baong kumne namar syakane ken lakot ya pi syakane ken lakot ya pi naba ukrisro ulasya naga bentajongi dakabai no ya karukom yangi kenang bangin yok bot
hagita ki jingjam jango. Christianity is following the footsteps of Jesus Christ. Ka jinglong Kristan kadai ka bangabot ka bapibot ya ki denjat u Jesu Krisken. Kumno u Jesu ulayat, kumno u Jesu ulaim, kumno u Jesu ulakeren, kumno u Jesu ulahikai. Ka jinglong Kristan kadai ka bangabot ya ki denjat ki jong Jesu. Tedei namar kata kadau banlong Kristan kamut ban bot lane kalong ban bot yau Jesu. Tongin ya kali ala de yano ngibot habakum ta. Ya ban kali. Yano ngibot haga jingem ga jangi ka pamalang kasni. Haga jinglong ga jingem ga bakan jaman sem. Lese ngiklet ya kane ka jing shisha. Ngi wan jing yaseng, ngi le pai shaying, ngi pule ga Bible, ngi duai, ngi wan jing yaseng, ngi le akumta. Yo le se bangi kelet, baka jinglong Kristan, kadai ka jingbot yau Jesu. Bandam sngotu bakalang, haong biang sa jisen, henrei ka balang ka pamangingidon, kadai ka kenhon, bangi barok ki balanget kinong bot ke jong Jesu ngia solang kawai bat ngi penlong kanya ka balang na ka balang ngi don ya ka distrik ka presbytery ka synod ka assembly shadow ka general assembly PCI ngi don ya ka kenhon jong ka balang presbyterian ke jongi tong atharai kala syai kum to mo tongin ya poino syaga basau ka poin ka basau Syapang ka jinglong Kristan. Tongin thok kumne. Bun ba. Kibakam yalade. Bakilong Kristan. Bun ba kibakam yalade bakilong Kristan. Koma Henry Kimdei setia ki Kristan. Bun ba gibakam yalade bakilong Kristan. Henry kimdei setia ki Kristan. Hoi galong ka kentin gabakam kam kon. Tang ba bangi keren ya ka jingmot jong ka kentin Kristan. Ngihap ro ban thok kumta. Namar bun ba na pedeng jongi ngikam yala deban ong bangi long Kristan. Henry andalech syaka jingmut basisya jong ka kentin Kristan ngem long Kristan satya. Kadai tang ka jingkam ka basyukam na ka sentor. Dei namar kata kadau kasami ka kentin Kristan tang kanam. Kanam, kamu tangka kerteng Kristan. Henry haka jingmut ka basisya bat haka jinglong ka basisya ngimdei Kristan lane kimdei Kristan setia. Namar ban long Kristan kamut kumto kibak kumbangi ladap ban ya keren. Dei na kene kadau habangi pule na kabaar koren. Katlai lenong dekot basan. Upol uai, ukeren, utangon, da kabateng ya ginong korin. Kalai kabasa. Namar hangne hak korin ro. Don bun banga ki to ki beriu keto kapor. Ki bas ngau yala de bangala abyang ngala ngadei u Kristan ngalong Kristan. Ngau yala de bala abyang ngadon na kabalang. Henry kat ba ki jingle kajing kajing yat, kajing yang, na dong syadong, dei Kristan setia. Ar korin kalai kabasan, yala dehi to yitpi, lapi long ne ha kajinget, yala dehi to perang pi, hato pim itu yala de, bau Jesu Kristus udon hapi. Upol ukren
Ya ginong koren ban ong eksamen yalade pilong ne em ha ka jinget. Kam te kam yalade bangilong ki banget tang ba i jinget tang kat it ngiat ro umdon. Kam te kam yalade bangilong Kristan tang baka quality ka jinglong Kristan tang kendiat persen ro umdon. Tedei namar kata kadau seong baki babon ki kam yalade balong Kristan henrei kim dei ki Kristan. Toh hakmat ka perthei tedei. Hakmat jong ki para beriu tedei Kristan. Henrei hakmat jong belai. Ubelai yo ilot ye kiai baro. Yo i bakadei tang kanam sudah. Om don iai. Tetongin kan mau ya kan ka jing shisha. Bakak tin jong belai ka hikai. Nang tangin ya poi sya kabasan. Syapang gane ka jinglong Kristan. Kapoin kabasan. To ang to. Banlong Kristan. Kalong ban mat syua ya ka jing kapat ha ka jing em. Banlong Kristan. Kalong ban mat syua ya ka jing kapat ha ka jing em. Ka jinglong Kristan kam sedang setia daga bawan rung balang. Kat baya ka mensim syem pala kapat. Lada don na pedeng jongno kiba syuan rung sya ka balang klempat da kapat ya ka mensim. Kata kamot don kampat saban kela ka bamut ban mat ya ka jingka ka ba arsen. Ngangit bengias ngautu ya ka jing kapat ngamda dan kamban batai benia. Namar ya katung ya keren ya katu ka jing ya. Kendo ga jau Nikodemus yau Jisu nau Yohanes lenong balai. Ngia pule bah ya katu ka ba u Nikodemus ulait ban ya kendo yau Jisu. To. Kenang bangin ken mau bat bangin kam ngautu ya don gi bompat ngautu. Namar ba u Nikodemus udai wei. Nikodemus udai Parisi udai Parisi ti omdei tang ba udai Parisi henrei udai ro ubala kam hajarong udai unong hikai niam jong gijiu ubala buram da baro hagato kapor siap kajinglong jong gini ki Parisi kalong komne baki ni ki Parisi ndapet ia kata karukom bat niam jongki. Ndapet ia kata ka jingla jongki bat niam la ban ong ani kini te ladai baik ban lek benang. Ndapet ia kata ka jingla jongki. Mudur mapi arsengi haka shitayeu kiduan syak jingit. Arsengi haka shitayeu. Nang ta man lakasngi pat ar kenta man lakasngi kiduai. Pi duai tang si kentaro yo batang si teng kentaro om duai henrei une Parisi Nikodemus ar kenta man lagas ngiu duai nang tau ai kawai na kabasipeu ule sibon ki bakan niam jiu kahikai hagato kapor bat uhikai ro ye kiwei komta udai unong hikai niam ti henrei hagawi gamet ulale ia kendo yau Jisu hagapor menmet ulale ia kendo yau Jisu bat kajingkeli gabami mentah kalong balai bau Nikodemus ulai ia kendo yau Jisu kata gade kajingkeli Nikodemus udai Parisi ha kato kapon udai unong ikai niam jong kijeu udai beriu bakrau bastat balai ulet ban ya kendo yau Jisu pi ngadan ban ong kumne ban jubah kumne kadau hi kabau Nikodemus ulet ya kendo yau Jisu kalam bakum ubriu ubastat
Ubriu bastad. Haba ubishar bahaya la ka jong kata ka jing la jaoban buat ya ka niam ya ka rukomban le ya kita ki ai bara. Haba ubishar bahaya la de usngot ho ba 4 beang. Don ka hire ka ka badang duna. Tinang ta haba usngapat ya ki jing hikai ki jong Jisu haba pulero ya ki jing tho hagi testament ka barem hagi jing tho hagi hukum gi ai barakat ulapat usyam ba imune te udai shisha ukon jong belai mesaya pi ubri ubastat upen syong nong rem ngamut bandong bastat ba pas kerdan bahe henrei bastat wat ki bam nang tho nang taru kila ban long ki bastat mo ki briu ki bastat ki pen syong nong rem henrei ki briu ki babe kis ngau sarong hai ite ijinget jongki wala da kabah kelaro te une ude ubri wastat upen syong nong rem ye ki ai barakat baru lej syau Jisu banda ya kendo marsin ya keren u Jisu balong hi kon jong belai marsin pe Nicodemus ula tip ula yo ilot nadong syadong une ubri udan kam ayu wat ya ka ai uong ya u Jisu konong hikai babha sedang gajing ya keren kumto bat marsen sedang kumto Muslim hi ujisu uong yo Nicodemus haga dikot balai shisha ngaong hame lem dak kapat ya ubriu umla ban yo i ya kahima ublai te kumno kumta sisen berkat Nicodemus sulak kelumar te kum ubriu uperkat haga jinglong do uang kumno ubriu balak he larang ba ulamo banlej besut biang syaka ke kemi bat kha biang yo kenang baun yo ban lej syaka hima ublai tu chi suang em me kam dei kumta me yo i la kha ya me ha jinglong do ka sa ha ga jinglong do ka kod a jinglong do te don kam ban kha ya me ha ga jinglong men sem ken ya ka balak kha na men sem galong men sem hangta haga jing ya keren kumto nganam ya thu benia atau ga jing cha hakata ga jing ya keren hadin dalai ya keren Nicodemus hangta usas ngutho ba pleng kata ga jing khapat kamdei ba on khabiang ya ubriu sai sin mo omdei ban khabiang ya ubriu sai sin na ka jinglong do naga snam hanrei ka de ga jing kha ya ga mensem tau bangin ngau thu bahaya ka jingkha ga men sempat kham tam gini ki khon samla ki bala he ale se phila kham ngau thu ya kata ka jingkha pat ya ga men sempat ga long kumne sngap bah poi shakper eden khandiat haga por ba ublai la bu yu adam bat ka em per eden uong yaki na kiso baro jong kini ki ding badon per eden phila ban bam yaki tang ba tang na uso adong himdai ban bam ti ublai uong haka klip mat ba me bam na uneu so adong daga ba yap men yap shisha dene ti katu ka story ka yathu yangi ba ka em ka bam ka ai ho adam ro te henrei ki klem yap ma ki klem yap ki shabe no na per eden ki klem yap haka ne kamat ti ka ai pat ga ba yap ka mensem kayap ka mensem te kamot nadu katu kapor adam bat ka em ka mensem kalayap ubriu la kha sha perthai pateng hadu ki por ki jongi menta la kha ha ka jingyap ka mensem deina mar kata kada u David aga samsan puwei dekat basan mo uang nadu ka kpo jong ka kemi la thaudor yang ka jingbam hok bat kalapun yang ha ka pop lahir pateng kata ka jingyap jong ka mensem tikhnang ba kan ka mensem kan imbeang kamet tingi im tikhnang ba kan ka mensem kan imbeang le kumno dan kamban khabiang sai sisen tikata ka jing khabiang ya ka mensem kata kan gade ka jing khapat bat phila ban keliban ong kumno nga la ban yo ya kata mo ban kha ya ga men sem jonga
Pi kata ka de ka jingle jong blai om dei ka jingle jong pi ban kha ya ka man sem jong pi ka de ka jingle jong blai ka badon kam na ka liang jong pi ka long ba phin pli ala ka do not phin pediang ya u Jisu phin kelanga ka bamot phin ai jaka ya u Jisu ka do not jong pi bat ha ka klip mat ka ba phile kum ta dei hang ta ken ba an pen kha thamai ya ka man sem ka jong pi kajia tangkum tahi kadai ka jingkela ka bamot ka ba ubriu u no ya ki pop ba di ki jinglong barim u pla ya lagi jong ki pop u bret no ya ki bat u pli la ka do not u pediang ya u Jisu ka do not la datang basu kelaba mot no ya ki jinglong barim ubriu ba currency nai currency show ba di kiat nai di kiat show kum ta ter lada ka kutang kum ta empat dei ba ka arsen namar ka jingka arsen ka wei ka dei ba ubriu kelaba mot no kita ki pop ka wei pat hadin jong kata pat ubriu pediang ya Jisu ha ga do not haba pediang ya Jisu ga do not lapen ka arsen kan ya pi syaga jinglong ka batmai bat ia kata phim don kamban khuslai ban ongam sngoto syunget bat syu pediang ya kata namar ka de ka jingle ka jong blai kam de ka jingle ka jong pi ngangai pi sngoto le kumta te ban long Kristan namar kata kalong badei ban long lane ban mat ya ka jingkha ka ba arsin kata kadai ka jinglong Kristan to khaddu ngin ya keren ya ka point ka ban riu ka jinglong Kristan tho hang to kalong ka jing ai tilot yala ka jing em show blai kajing long Kristan kalong kajing ai tilot ialah kajing em show belai ban syakri bat ban le ya kamon jo ban long Kristan kalong ban ai tilot ialah kajing em show belai ban syakri bat ban le ya kamon kajong katakan kadai ka jinglong Kristan ai tilot ialah de show belai ban syakri yo ban pendon buram yo ban kiu syagayeng ga bakentang ga jo ban yashim benta hagi program ge baper ban ai ka jing syakri kat ka ba ublai u khot u pendon kam yangi ban bangin le ru ya kamon ka ba khot ka jo pia ka sithi ba ar Timothy ha ka sithi ka ba ar Timothy i wei khat ar lendong baneng kong de khot ba khat ar ni pule ya gini ke kenten namar kane ka daw ngasya ro ya kini ki ai penban ngam sngaw le ran namar ngala itho ya uta ubang ngalanget ngam bat nganget kem baulong ubala banda ya kata ka bangala IT ho hamar kata kasni kajing plas ya mensem ka jau pol syapang yalade haba utho sya Timothy banong ngala itho ya uta ubang ngalanget kini ki kentin ngala itu ya utau balanget kala kentup lot ya gajing IT lot ka jo ya gajing syania ka jo ya gajing pendem ka jo ban syakri bat ban le ro ya kamon ucisu bon na pedeng jongi ngilong Kristan kanam ngiong bagi long Kristan handrai ngim itu ya ucisu haga jing em jongi ngim itu yo Jisu ngilong nong wei badu Jisu ngi jengai na u Jisu namar bakadei tang kabangi suwan banrong lane bandon haga balang upol haga siti baneng kong korin ar lenong dekot baar
uang syuk kumne habau pla syapang yalade syapang ke jinglong Kristan nengkong korin ar kabaar uang namar ngalakut jingmot ban om tip ro hapdeng jompi henrei tang ya uji su Kris bat ya uro balasa narpna ngalakut jingmot bangan ino ya kiai barok nganai syuk ya kini kiai barok ki jong ke pertai ngalakut jingmot banem tip syuk syapang gini kiai henrei tang ya uji su Kris bad ya uhi balasa narfna ka jingmot jeng berkat jonga kalong tang syau jisu ka do'nut jonga kalong tang syau jisu kini kikti ki kejat jonga tang syau jisu ka jingmot ka jeng berkat tang syau jisu nganai syuk ya kene ka pertai pagi ken rom ken ram kibadon ha kene ka pertai ukren syapang yalade upohol mo wong namar yanga kaban im galong Kris pat kai ban yap kalong kejing mentoy ken Filipi iwe arhuwe bangan im hangne hasla pertai kalong bangan bot ya ujisu bangan le ya kamonjo bangan syakri ro ya balada ukot no yanga bangan dei ban yap no hagene kamet kalong kejing mentoy yanga bangalalaj na kijing jenjar jong kene ka pertai ngan yo ban lek syaga jing jat haj ke bapam cukut junom uta udei u Kristan ubasisha tetongin ya sange no syuahang tu bat ngin saya beteng ya kene ka subjek ha kene ka tayo ka banwan te menta yo ban ya keren ya ka to ka point ka jinglong Kristan ha kito ki henriu teli ki point ki banga ya phi baka nongrim jong ka jinglong Kristan kidei kito ki ai kumto kumbala kedeu menta tongin yami naga yeng bakentang jong belai lada don kanu gaba philap phisham yalade badai ban penbek le ya kata kad baka por kampat dir namar lada phim penbek yalade phisyo sneu ka khtien jong belai henrei philong kumjo phim kumjo lada ha kasngi bishar kasngi gabakado phen sababe lada jia basyak kentaj no mo de habayo snau ya kaktien ka jong belai pen ko ngo ya lade bat le kum ta ken de tongin ya duai lang ha ken ka por shwa bangin mi nang ne naga yeng bakentang jong belai ngin ya yang lang baro ngin ya bo ka jing duai lang tongin ye